Ki kenhun seng balang bo per ka jala ki lapan pa ka jingmam so hon ya ka jingkhot ya kran menteri rang ba ka jala konrad ke sangma halo ka jiya pen baik pot pa padeng ka jala mi ka le abat asam kuman syukudo ba ka kaipot pen baik pot padeng kini ki art li ki jala halo kin ru li ki jaka ya kanat kapot kalau dan hakati kanat kampo yeng ka sarkar india bat menta kini ki art jala ki dang ap ya ka jingkhot ka tanat ban a ya ka rai hanrei ka kaipot hakani ka jelang ka sarkar kam la IT satya bat nakaliang mutrang ba ulah syubatai ki katu ka ni ki benta ki bodan haka kaipot nakaliang samla lambok Star World marngar presiden ke KSU uloong ba ka senghi kan hiar sa kini ki jaka kaput ban thawi la ki jong ka kaipot khnang ban sothu ba ya kani kaman di kani ka chinga kandu ta singi kani ka second meeting ba ka sokar kon ni nang lam seng balang omdang kinu lam seng balang ki don lang ru sunjuk pun sa strong jong pri ni trap di first meeting ka sarkar kadang perkemau ya kita ki hindu teli ki jaka ba syam syah khmat kata ka wat ke Banongkong tim tang iwan ya kan dupa sengi ka stang ka sarkar ka tang partai ba brief ya kita ki hindu teli ki area ke ba sarkar ka ong ba ada pharu syaka sarkar dan dia ko ka nat na machi ban syar kan dia rangkat ka sarkar asam di nadu kasin ke Banongkong ni dang ong sarkar bangi kwa lang ka ka report unit committee ki ba la depan kompai ki la depan sap ya kecing slow jong ki nong ti area ta ki kot kisla khentam ki et ki hima bat ngak ren sai na pas tang yong ba oi ki jing snow ba kamon chon ba ka dei ka wei sibenta chong ji ai nanti hanrei ya kata paket ne ka stri bakrau chong jat ben reng ban klat lo pulusa dia de klemat mangi mangi kram neru ngi long ba ngim tip tho yu ta ker pot ngi tingi persang ban pan ka ong ba son ka pala ban ai ya manta ngi ni syong ba ngi dang pingo ta kam ndai lada kita ke report ke bolong ban persosi ne ke ban tukut jubor ya kendok sia jong penjat betul jong celang rai nama tu ple di ngi nang ye peteng ne kam ban budien halju ke por ngesa hiar sikini kisnong di hindu di area ban sol jong hikmat skor marsap di nong suknong kam tam nok sun et kena kusas nong et ki hima pengen yo ki jing sha war khon di ka kongsan kolong ba gila persensasi perkhat sen di ka bedang ap sta ka report yang government ngir ngi sade la jong ka report sang kompai la jong report om tang ini ki intre utli ki ire ya borok ha utli ki ire ba ngi ga ada banyak do ki wi ire ngi nang perkhat ka report la jong sepet ka report na to compilation jong government kalau kumnu ba jungi kalau kumnu wangi hapan ya terangkat dengan terangkat ke nasional kamtam ke distrik dari ke distrik council ke kawai kata kaslam ke ban la ban penmi ban sop ban ases lang ni ki jingsha kamtam ki dular jong kot keslawi kendo siap pada hok jong kacet pendu jong celah ka shulong no hatar kudor ni marga in black and white report di nam padio facebook mata tengah tho kumnu semata dari menula ba dia dan lagi imat khmat di belakang white kata report atau report saya kira pada andai ka ke mangi suban menai kelong bang suban me ka juk oi sarkar ko ong ba hapat sama snow pinong snow di kwa sano kata ka dispentang kran kong ba kata ka wil jong snow ba andai ka history background ba kata konsep jong history masawa nimdai banyak lagi bat beno kata ki et ki ma bat concern bat concern sama kematan dulu ting sutu ka don ki jerwat ngimla ban len ka jing sisa rei long ta jerwat ba kem dai bat ki lenti ban pendam trong ka jing bit put sa marni kwa hi ba kane kam bit put bisam ka dai ban mi no so tala san populi snam ngi ong ba sarkar ba ngim kwa ngi long ta ki nong bo ka jat ya government ngi kwa ba long ki nong ajung ba tidak kamla ban penmi ban la ban share lang ta in black and white ta ka report dengan opung ni ha banyak la ka jong ngim kwa makan lu bentar long ban kata ka jing bit put bit sam ta ka report ba sarkar kala pha saka sarkaran dia kalau berpan ke jing jauh mat yang ketang ni pinong pinong dari porok senam jung ai bodal biar ba san phau senam kila yam ketang la jauh mat la yap ru kon yap ru modan ini klip mat ba kata ka jing yasa ajuki bolong kum ki mo put yasa na por makiri ki long ki nang yadai na por kendu no klip mat na sawa
kadai itu subsidi kadai apa matrai kita melak pada yang pun kita pun baik. Atau pihak keren yang pada habai dia blok wan atau kai ke jenga jemut mungkin. Hi kan ni ka kemakaran ni kadang ya penlit jemut di teks pangata ka Hindu tu li jaga. Ong ya blok wan ni blok tu ru ni ong kan penta jong da lampi ru waselu kadai ka second phase ka wat ka bar. Di kini penta ru nak kalian jungi ya ban shong meeting di sini ada pen krek ni sa kompai shu ya ban submit di jogoman. Tak jing ajumut pacing lum cek thup jungi ya tiba sarkar yang sampai ke sarkar ka apa ya sakmat. Hakini king rutli ki ba ka sokar ka batai pi sungu kop ba kata kala banwan sa kata ka jing penbaik ya kata ki jing ya kajia. Na kawai ka kting sungu ba kalong babaj na kawai ka kting so ka don ka jing ko. Di dialog kata kanong rem ka bang soong bang ipan ke kon te kon patio. Tingi takdaw ngi hapat persyang bali mbok ka jong. Oh kidon benta ngada ban jurep ngada pas sungu sarkar. Kam dei ka ba long bej sok thu hi kata ada pingai bengipan ya ka government kalong ba kam dei pat ban lek kai bat ka kendo siap ka snow ba chipu chuna ka snow ngla ong tang bu shong mangim ta ka sni ne ko sekretariat ngan rai bo put sam la bej kam da sim lang confident ne kata ka jing snow lang jong ki nong song tu ka kam tam ki nong sa char et ki ma amar ki thu kam ba ma ki yo siap batar bani basong ni pos gate bani basong solo badai la tangi ya ban snow sarkar ya ju ni tak daung sakwa ban pan ka report ka ikata report pa kompai magadan ka joint inspection ng ka sarkar jalami kaya asa tingi kwa ban i kan to ki snow ne ka jing ka sor jumbo bun bala jung pai ban tila jila da ki yo se ki chu kompai para sarkar kem snap di ka jing snow ne jing kran pai ba snow ba kami nam lak ban pediang kan. Teka sokar ko ang lano bakan ay lang teki kay pat. Baga ya ka tarik ni ka por mo biang kam subuk ong sian kan sa ay. Dita ka sian ngin tip ban su por subna apa mai ka tangi melawan bu. Katang kai ka sokar ka tip kamba ndai ng ong ba. Yit na pa khat ban ya strategi chom kila. Hi ka give and take na sngoba ka dictionary juni melakan sian makam judon. Give and take kuno ngidon ka chong history. Yit ki ma ka don chong history. Dia keren dia give antik masuk tek pun kata kayi buat kem dolar. Tapi jat penting ni kam jat penting kita ni kuat keselah dolar lembak ya mah kita kasih setiap. Tidak kam don dolar kan mi itu kasih setiap kan mi itu district council. Teka sarkar su khamba kata ngi ban kata kan orang. Hoi su thu gendon gijing ya keren gendon gijing ya tan ni tan khadu khawai sengoba. History sengoba kau khmat tam ya pensiong nong. Hiwat bangi wan ta kemiting la keren kong mene sini blok ong ba kemiting ba ar ngila ba ajemot ya kameni su kemiting banang kong rungin patio kani kena meeting ba tinggal ba ajemot ki ai bangi ban ajemot pro putusan ting hawangi pan ya kata ka report ong bahaswa nya sakmat ban ya keren ban ya tai halo kani ban yo sngau kata ka report no sarkar ikwa ban yo sarkar report ne sarkar ong bayam ta ka palong ban tingim tip ka tho yu sarkar ta ka report hanrai pada kalong ni kedur ngesngau ba kasam jing stom ban keren kumbai pat ring ong ne sarkar wa tau pila benang bu wat pi pala ban sia bat ngi belakang wa lo ka report hanrai long ba ban kemau ban chu sim tang ji sngau na ta ka wil trong pai ba trong sunong ada pensiong long rem ko kum history kot kislah long wat drone thì ya salai na kom meeting ong sa share lang ong ba ai ba once connect meeting dengan yu puli ban yu ajimut rai ikot ta kalong bangim kwa ma kalong tong ta kinong kawang sedi ya goman teknik isu ni hap so ko de isu la sa ko ta la san ko de kisna tingi kwa bandon kono ko benta ni hap na ajimut dan rai kausi kalong nyuma kalong bam tak sing ko sarkar kepala dingi kran sai sarkar ong ton pinang ya ta lanu pin ai kata ring tip rai na kaliau jingi la banjur bade pin ai lang dai tang sangi ban bu public domain ban yo bentalang pedupat ba pan share kam tang dong song song di ka kongsan ka menta kalong ngin sa song perkhat bat ni la ban kompai lo jong report ban yo snow lo jong score ya ka jinglong juman kam tam ka ka ba sarkar ka wan ti atau ka snap ka snow em ya ka sor jong bon balang lagi don ka tu ni jaka ba ngi la de ban le ru ngi la persong rem ki ba ki et ki ma gi don ba jong penta kam tam
gila kan snoru ba ka council ba kadon ba jong very important role ban sementara kan dai ka jung bet put sa pi kata ka song ka jing sta sarkar ngan ong sukunun ba tai mangi ba tanggar pot ma ba nai ti ndrei long bolong ta long pot ngam pa do puli ka tho yu ko makaran ko ngi Tersebut tangan kompai mengajar report dengan orang yang pingat cepat ada kian film il jong kemat film lah banget kadon yu tu yuk long kembali jengkok itat endang la iblak an wa ke report ng sai i la kedai ki jaka ki ba long mix population ti borat na jaka la khambun makiru dengan sepek sebesar bat minsa persang balik la jong bentaban etri rangkat kat kini sukses nong kam tan pinong pai ban nong ti borat ringas ong tanggani gawai ke message ke basai ka long ba unong songwai ni kinong songwai kimla ban rai ni ban desa na ki yaput sodong trying don ye kahok kata ka masya ki sutu kibun te ma kinong songwai kim sa kinong songwai kinamla ban rai yaput sodong jong ki trying ki don kahok Uba Dondi si Khongset General Secretary Confederation of Khasi Jaintia and Garo Peoples ulong baya mentahi kimpat yang menjurubat kata kakai pot jong ke sarkar jela Thì cũng kalau mentah kalau maka first meeting dulu apa sengong sengi dengan sarkar yang bawa chief minister bawa komiti jongki kayak proses berkelaya ni sengap kata. Dan mentah second time tu kita sengong ini bah pelajan dep, mentah kita hak kata report support MHA bagi nyok program nanti. Thì ni silong tang kinong sengap kinong pek perman. Ring ada orang sarkar suabungin mi ru ni ong pek ni senia FP ring lara. PPong PBS sebagai principal bagi take yang local resident into consideration yang nong to border kibadi kidok senang macam ni kinsim kia yaki yang biang dilengba kidong kijaka pak mo kibalong kita kilong kibakan land kibadi kiklau kini kita kibahak po kihima jadi kata ru kiong nak leka sarkar ru insight keren lengba ka council kita kisual facts documents bagi don ya kita kin bias tinggi kumolong nak mentah yang dia bawa ngilang agree ya ke government bakale ring sepet ke lada kadang kibri ujung ikut kinam ko pelada kron di alam hak tu kijaka border di song kadang kadang syak banben kadang syak neglect ke sarkar ka terketi baik ai ki bikin dan apa je penyak sarkar asam hak tak apa ngilong dalam ada pernah kata report ayo approval ru minum song klikti dalale ru mangiru raya ka mentah ni ai tak keti ka keti kadang sarkar ru kanang bakalan pendap no nama beliau katkum kijaka bangilai malah kini ki border area kidong kijaka kidong kinok song kasih kijongi mo kitu hi kiong bakwa benda support megalia tena kalian kidong kijaka badi po asam ru kitu kikak naman sangi tena kalian sarkar kaongi habadon hi tekinong song megalia kalau ada makan kijaka asam ki development wana asam ru kin po sangi dia kata kadai tang jingkran nak kentin nyempat tep kadai na kamdisha ringin up at report kan tena ring shimin kabupan bagan pha sing ki parodok persana jongi ki basa ti border area khamtam ini kijaka berada ke dispute kum block 1 block 2 ba omdadi ban up hadu ta sim karai sarkar bahkan kijaka ka alishano kalau di asam ni semagalian menta hiru ling ba kisnong kitau ling ba kisim tai kiben mi khama ban wan no berut banyak kendu iki bor no penyak kan ne kumengi kisang malang ru kadang mengilak pensong se government nomor teng la sai menta ki othiak pen la sai dak la Asim karai, kemudian bahong IRM tekan kasipan rak jeng ini di nembut kan. Di ni kisah malang isim ini kabu ban kerpat yang produk prosam jengi, makin isim ini kabu mentah yang mardor. Bah hak itu kibadan po tang kaput itu bagi hidup sibun ke jengi, makin mi sakmat kenya keren yang bagi district administration ki bors nombor tham berkisiem umtar datar. Ubah Robert Jun Karjarin Presiden ke New Trap Youth Council ulong baka sarkar kamla ban buri sa ekakai pot kabala IT sa sarkar India bat hakanu gunu pot panla ban penyo namar kamde ke kot kaba omdon siada na right to information ka ni ga jingalang ka bamta sni ka blok khod u menteri rang ba ka chudei bitang ka jingya thu ka jong u ya kai ka badon haki report usu thu ba na kalian ka mekhlia ka lapan kre kita report na kalian ka asam ka lapan kre u disclose tu yang ki detail ka ba ka badan hakata ka jing persyang ka jongki bania penbiput bat ki principal dan ki kita ki mat ki ba ki lapanun kam ha ba ya keren ya kan jing penbiput but hot ulai thu ba ba haki bun hi ki jaka ki penun kam da ka jing kwa jong upai ba bat ka jing don jong ki breu ki ethnicity la ki di khasi garu ne ki non khasi garu ti bat ki historical facts ki ong ba ki penun kam as a point of reference kemud ka jing kedau ka jing yalam lanti ki circle park ki la di lupa ki jing yalam lanti ti henry
ngingi keli bala da phishim bai dak ta ka jing ong na ki jing don jong kinong sosno lagi de ki ethnicity la ne dak ta ka jing mon jong kinong sosno kan ja yu ye kini ki lumbat ki klau ki bom song breu monu ban rai yang ta marom don breu kini ki lum bat ada village hakan ni ka 6 area sector like no ka pilang kata kina para ki bo ki bun ki ka jaka ka bala da song breu re ki bo bun ki de ki lum ki bun ki de ki klau away dari Gisang Forest Reserve Forest keba notify pada ka Assam hanri kumbang ngitip ya kisah-kisah tar kani kadang kadi ka dukur jong ki kur khasi kita iwi di jakala ni di bentai ba ka aduh kata-kata ba bensi makarai ka ba arpat kalong ba kum hanong spung itu kisnong ki bahapo imanong spung lane bat ki we ki ma po ribu distrik kini ki brio ki shin ki kot patana ka dorbarima kini tang kinong songwai kini tang ki poi wir bat ki poi ki karbodo ki karboro ki kar hajong ki kar yun tip ti kar yun tu kini tang kinong poi kumno kini kinong songwai bat ki poi kin ra sa ye khndo ka ba long amata ka bahap di ban rai do trai khndo kan su mi manong spung kan yu hab ban rai kumno ngin sngap ia ka opinion ki jong kini ki poi ba ki poi wir uni hajong uburu ba songwai ha po ki manong spung un rai sa bangan ra no ka manong spung sa asam ka ba long amata tina takadaw ngingil ada kong bahakum kini ki area kimde pande ki deciding factor kita akan daw ki ong kumno sayin le namar balay menta lada ka sarkar asam ko ong ba compare da pidon ha asam kana pinne kita akan daw habaya kani ka kandaw long try ka himanong spung kumno ka himanong spung kan pin iya ka bo ka asam habaya ka bo ki shim na kasik schedule asam ti hoi ki don ki ka bi ki don yu henry ka kasihil atau susul kam la man treka ko asam tidak wengi la adu menta la da kini ki poi wir menta ngi ngap no ya kasur ki poi wir bat jong kini ki nok song wai kin le sa asam kumut ngi la adu sendan tu ndo to la da kidi ki chaka simet le se ki la bandon chaka asam ro le se kam kta mo re ha ye kini ki khndo ri rai ki khndo jong ki ma phin le no kata di we saka ba lai ke bangila objek bahana ka leng ka swasi ka long ba imat kala don ke jing ya khun lang ban penon kam ya ka adverse possession ru kum ka we na kimat ban ya rai halor purusam adverse possession kemun monu ba penon kam lalu monu ba bat ya kata ka cakah kata ka pot rila da village border philap ki bobun ki surak ki bobun ki development ka le ka asam ki NRCS ka le ka asam te kemur adverse possession ka don asam tildang ile entan ne keren langpi ne keren dokon buktul akut sendan yakin kena kedau nak liang ka jomi ngila risk objection ba adverse possession kamdei bandai kimat la ne kita ki principle ki ban guide la ne ki ban yalam nanti ni ha kane ka ban pen be ki badai ban yalam nanti ki dik santli ka history ki pai ba nong song ka jingbon ka pai ba jong ki try dei jong ki poiwer ka jingjangai ka jingjan par ka jingya peteng juga khendau ka siap nomor phenum la ban ba usnong asam on na pedeng sarau da ki snom khlia kum kataru kanom don ti khadu khadwai pat ni ong ba ya kani ka kam na kaliang choi singi la ya sedang bat ki hima ni ya sedang bat ki snom ki thau ni don ru ka jing ya kandu ba ka song sel la pos por la na kane kam mangi khlam pat rai ru em ha kane ka meeting kam syamdon kanu kono ka resolution na ne ka rai hakane ka meeting ni naklang jong ka sengin phai biang bat kini ki try bat ki hima bat ki shnong bat ka songsil pan bet ya kane kam bat ni da kwaru ba sokaru kam kadi ban apfa ka opinion jong ki try saka kadi ban long ka ba kodor ngin jin dap da ka ba songsi ban yo hi ba ya khandu jong ka mai no spung tang barai ki poi wir ki ba song ma no spung kan poi no sa sam khatate ino mla ban priang da lele bu emro ti kumbong u poi wir ula ban song hi ma no spung ta la sai ula ban song ma ram next di ula ban song ma melim te kumno kita kan rak kim dei hiru ki trak ndo kim dei hiru ki trak hi chaka kim dei hiru ki stakeholder in the true meaning hi juga contain stakeholder kim dei hiru thì naklen to sengin saphai biang bat ki ni dorbar rairi ki bangidon ki badai ki nong ri ki nong sumar ki nong yada ya khando ko siap ni ya boda ban ya khat fa bat ki seisin aswa bangin le ya kanu kam seisin pat lor kan kam kai ya prosedur andre jing sha ki ni public document ya wa phinom la ban buri
man Februari mentah makna hakui kapor ke kini kimde ki dokumen ke besar protect daka RTIA man kula ban yo kini dokumen tah bala dang file ta ngila ban finance ministry ngila ban file CMO face ngila ban file no ngila ban yo kini dokumen hakui kesini teka ke bapan lang sarkar beri sa ikut mentep kajing penbet ke di hasil nakasurok kajing penbet kalau nau taulum tekung kita kidon ha kata kai pon ri kembang ong ni kelam pada ui pinya tak kot kidang ti kidang de tang ki jing thu jong ui yang ni ti ngi kelam pada yo ri kembang ong 8 kopi tela da ki mai ni barsi haban wat lat nanti ban yo तो भलो दशरथ तो अंदर दा ट्रेड इंस्पेक्शन का सर्वे ऑफ इंडिया की em ka hablet te ga GSI te ka hablet nomor a bakut hi lada ki wanra ya ka men ka notice stand organization ang nga imat kin wanra kum ya ka 100 amendment bagi penbet put baru bat ka hapden ka maklia ba hapden ka India ba Bangladesh ka bagi define na ki pillars ti GSI survey kalung penangkap New trip Acik National Movement Land Protection Cell kalapin sengo bakam kuah ek sarkar ban suhe tang dak khtin Iyo iba kane ka government kan syukran tang nak khtin kemut nagaleng kaseng ngile hi ya ka padun kam kata kadai ka ba ngilarai nagaleng do kaseng HANM oi namar ngiu iba oi ngilai iya ka jinya penbaik ka ba man kapor bat baro arut kini ki CM Henry tagawai ka ba ngi saudau kalong ba kat ba kidangnya penbaik Henry ka jaka ka jongi kadang syaklun kadai ka ba nagaleng do SNM ngi kwa man penpau ba nang ne syakmat bangim kwa suban yo i kumba CM ila penpau menne ba kala don ka jinya penbaik bat asam ngim kwa suban yo i ba ka jaka ka jongi kan le don bor ka sarkar asam bat lada kadang le nakapor sakapor lada kadang klun di jaka ke jongi ni nagleng kaseng ngilalong ke baredi bania pai bania khi bat ka sarkar asam kadai ka kubor ka bakliar leng bagaseng HNM nginge skam ka government ba ya ka ka ba kala penpau nginge skam ba kan le dakakam kata kadai ka nungrim ka baskam nagleng kaseng ngin pai nang ne sakmat ba ngi kwa lo ba ka sarkar kan le bat kan penino ikam ban penbai ya uput usam namar kadai ka isu ka badon kam na banta ka stip ka jongi tingi kwa bagi kerpat e government kumba kala penpau hangi kiseng balang ni kwa bagan penino na kikam kanai kadai ka jingkerpat nagelang kisah